ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka buy admission ka badunatam but she's pa percent ka Jingīapatrong pila ru ban apply da ka education loan ka Jingīaid snam kala nang yai beteng ham Manipur men ha ka arpusan terep yoyong arajar pun riu ha ka baki hajar ngot ki bayat Paidbah ban Dawa na ka sarkar jala ban wanra ya ka Shongsuk Chongsengan Jingīapatrong pen ban bat ki bor Pahara na ka Jingshap pen senge ban ya chakmat ka Ïing sa u wai Khamchan Singh menteri rangba ka te ka jalla ka Manipur ka bala mat ya ka Jingīaid snam bafer na ka Jing sngo ya fer jat ben riu benta la laisnam kala sakhi biang ya ka Jingīaid ha ka bagi te ki Dawa Shongsuk Chongsengan ha ka jalla kila prong da ka bor ya ki Jingīaid ki bor Pahara la ni ki barricade ya ka te ki Jingīaid Paidbah la khot panlong hapo ka Shatri Coordinating Committee of Manipur Integrity ha ka bagi Dawa kila yat na ki sau benta ka nong ba Impal Henry ketika Jingīaid Paidbah kala syap pensenge haki benta jaka bakongsan kata hakai sampat kang lagit konong mamang bat moy rangkhom hakabaki bor Pahara kimsha yaki bentur syaki benta badan ka Ïing sa menteri rangba hababu para hakurai lamlong kumba ar kilometer na Ïing sa menteri rangba ka jela Manipur ka Jingīaid Paidbah kala kala huri hurana ka jingdon ki bathom da ka bor yaki jingker ki bor Pahara hakaba na ka ni ki bor Pahara kila kawang de ki tendong tiagas ban pen prayo Paidbah Hendrai kamhadian la sya ya katu kat ni ginong alam bani kendu yo menteri rangba hakaba kila yo ban pen sngo ya ki jing Dawa jongki ki basem benta ha kan Jingīaid Paidbah ki Dawa ka jing bishar ka bahak na ka benta khna sedang badang sans nam bad ikhlung kan thai badang hendru banai ki bla yap na ka jing bathai bom Habishnupur district Shu kan Jingīaid Paidbah kawan ru ha padang ki jingkan snam bathamai badang ha ka ar pusau trek yoyong arjar arpun riu laingot ki brio kila yap kunthop uwei na ki jat ben riu tangkhol naga bat arngot ki jat ben riu kuki zo ha ka Jingīaid ki bayakon persha ha Ukhrul district Katangkhol naga long kala ong ba u horshok mi jamang arpu kandai snam karta ula sya siat hakile no kuki hajan kasnong sina ke thai kat ba yakimat yap jongki arngot ki jat ben riu kuki la yo tam da ki bor Pahara hajan kasnong mulam bala itu kertangi ki kum upau min lun haulai khat kandai snam karta bat ulet lal sit lahau sau pulai snam karta Hakoi pat kalyang ka North East Students Organization kalapan pau ka jing sngokia halor ka Jingīaid beteng ka Jingīaid snam ham Manipur kabala lam sya ka jingdo yaki mensim brio Ka organization lengba uba Samuel B. Kyrwoh chairman haka Kyrwoh haka arpo hinyo trek yayong arjar penrio ka bu jingkli yaki jing bamla ka sarkar jala bat komjo ka sarkar India ban tuklar ban penkot yakani ka snam ka balane daki snam Bale. Bale naman.
habatin Paidbah ki kashap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pet ya kashap plus F hakajingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya